Kini ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi dei meri nong kanti walang. Kini kilong ki mar ki bakongsan jong ka khubor mata ka stem. Rai ka kanhun menteri sarkar Meghalaya ban penkiyo ka grant and aid jong kino hikai ad hoc ha ka jilla. Yo naam ka Meghalaya kum ka ladu ha ka thop best performer ha ka sengkam sengjam lajong. Penkuburam ka Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District hu Dr. KK Nongsi Principal ka Ngap CM College ubarum ha ka kedan top 10 National Education Brilliance Award arhajar arpuar. Ki khubor ki babnia. Kaganhun ki menteri sarkar Meghalaya menhin ka singi kala shime ka rai ban penkiwe ka grant and aid ka baju ai shikino hikai ad hoc bat ki school ad hoc ha ka jilla ki ba panya ki kinhun chimen. Menteri rang ba upentip ba ka jingnut kan long sa kombasis pa klur AA sisnem na ka ka ba ka sarkar ka ju ai menta. Na ka banta kin hikai ki ba ha ka thop higher secondary bat kino hikai science ka kanhun menteri kan penkiu sakhandai hajar kat bai kino hikai upper primary lower primary kino hikai hindi bat kumju kino hikai SSA ka sarkar kala rai ban penkiu henriu hajar tengka. Menteri rang ba ong ba ka jingkhen antar kan long kumba lais pa klur tingka ai sisnem na ka ba ai menta ka ba long ar hajar khat ar klur menta ka kenti hadien bala da bishar banya ki dor khas ba pher bala yok priang na ka kan hon kino hikai school ka tanat puli puthi kala ai jingmut sha ka kan hon menteri banya kren bat shim ya ka rai ka badan kam menteri rang ba ola pentip ru ba ka jing penkiu ya ka jing siu shiki school ad hoc kan sedang trekam nadu ka shitrik unaitung ar hajar ar puar. Ya ka jingai ka dan ha ka thop ka balai na ka banta ki jela ki ba wan chakmat ha ka bakersha ne ka startup ecosystem la palat de menteri ka tanat khai pateng ja ka sarkar India UPS Goyal minnin ka singi ha New Delhi. Ka Meghalaya kala yo ka naam ladu ha ka thop best performer ringkat ba ka jela Gujarat bat Karnataka. Kani ka long ka buram ka bakraw na ka banta ka Meghalaya ba ki nong sengkam jongka. Ya ka program promotion and incubation of market driven enterprises la ni ka prime la play ha kala lingkot arhajar arpho da ka jing thmu wan play lat ya ki brio ki bathmu sengkam la jong menteri rang ba ka Meghalaya ko rat ke sangma ka kro khobor jong ula ai khu bele ba jing ro ki nong sengkam bat ya ka kan hon prime baro ka we ula bernap susu da ka boong ba ka sarkar kan yai beteng ka jing kersan jong ka ya ki samla ba kin jeng halaki jong ki kijan. Ka sarkar India kan pediangi ki jing ai jing mut ling bakalat online ni ki kan hun trekam ba pher ban thau thamai ka national curriculum kum shibanta na ka jing pentrekam ya ka national education policy ar hajar arpho katanat puli puthi jong sarkar India ka ong bakani ka jinglum jingtip kan salong ka ba mentoi shibun ka ban sayrap ru ha ka jing penwan dori ki kot bar ki we ki jing don kam ha ka thup jing puli la khot song bhai ki samla puli ki no hikai ki kimi ki pa ba ki no mi khmat pa ba banya shimta lang ha ka ni karan san ka ban priang hadu ar phulai tli ki jai kitien ka India kladap ai tika covid palat sis pa khandai phunyo klor khandai phra lak tli ha ka leng kari tar hadu menta ka tanat ka bakhmi ka kot ka khya ka pantip ba minhin ka singi khan riu hajar sis pa lai pusan ngo ki breu ke le thamai khnyang ching pang corona ha ki benta ki ba pher jong kari ha Meghalaya ndungut ki breu ke le kam pang covid minhin ka singi bat saungut ki we par ki lat nyok khnyang ching pang ki active cases ha Meghalaya menta ki don sis pa prangun. Kaseng Jaintia Students Union War Jaintia Circle menhin ka si kala lej banjurip ya kakali iwi not pra ka banan ha amlarem subdivision ha po jaran PHC kum banchupin kan mau ka seng GSU na usnam arhajar khat pra kala dawai kakali iwi not pra ha po amlarem subdivision hadin balala kan ria no sha kiwi ya ki kali iwi not pra na amlarem subdivision ha usnam arhajar khat saw baka jingnawa ka seng kala urlong hadin baka sarkar baka GVK kidapan poye ka kali iwi not pra ha amlarem subdivision ha kini ki khindiat banai bela dem Bandang penjana ya ka jing trekam ka kali iwi not pra ka kali kit nong pang ki pajba ka than war jaintia ki khot ka seng kila let hi da ladi ban jurip dala ki jong ki khmat ban lap ya ki jing duna ka rukom trekam bat bandang penjana ya ka rukom ai jing shakri ka te ka kali kit nong pang ski pajba na kaliang ka seng hadin ka jing o jing nam jong pajba ka thain kila shem shisha badang don shibun ki jing duna ni nong tre lani ki nong sumar nong pang jong ka GVK ha amlarem subdivision badran ruki khap ba ka kali
iwe not pra lahaban chu set de kita yo kumta naka liang ka seng kadawa madron naka GVK ba naka sarkar ban penbiang yegi nong tre jongka kali iwe not pra ha amlarem subdivision kani ku khubor kawan shpi nak All India Radio Shillong ka Khasi Students Union KSU Lingbak Education Cell jongka KSU Southwest Khasi Hills District kalapan ko buram yu Dr. Kentiu Kupar Nong Siet Principal ka Snaps in College Mokorwan halo usinyang bola yo ya ka Top 10 National Education Brilliance Award arhajar arfuar ya ka kanhon jong ka seng lai lam da usamla jet scam nong sit General Secretary Southwest Khasi Hills District usamla Evans Roy nong rem Education Secretary KSU Southwest Khasi Hills District ha ka jingdon ringkat kinong ilam ka KSU na ketika district kinong ilam ka KSU Mokorwat Circle bat kidkhot Bakiro ilam jong ka KSU Snaps im unit. Haba jing kira ni kino ilam jong ka seng kilapan pau ka jing sorong bat ka jing kemen ka bakraw baling ba ka jing trishtom jong Dr. Don Kentiu Kupar Nong Sit ka balawan rai ka nam ka buro me ka Snaps im college bat ru ya ka dong ka than hibar akawe kirmen scam nang nish kamat ba kinang mi ki jing kelah ki babon ki benta ba kalong ru kanuksa ka babhata mi ki samla pulin nang ni shakhaman bakin shim mi kanuksa yu sinyang bunhei ba Dr. KK Nong Sit ula yo sinyang lingba ka jing treshitam ka jang u ka menteri jong sarkar India ka bakhmi ka tanat ki kampornoi na ka banta ki kinthai ki khinna ka Smriti Zubin Irani minnin ka singi kala ong ba ka jing trelang hapreng ka sarkar India bagi sarkar jilla kanirap kentiu shishu ya ka jing pen khlan bor ki kinthai Kementeri kala ay kajing pentikina baka sarkar pedeng kan ay baro kajing kersan badan kam shiki jilla bakin penklan ya kate kajing tmutrekam kum kajing bo ya ka one stop center ka bakmi ya baro kikam baru iki aganwadi ki bethamai haka por ba ajing kiran ha Hyderabad mehnin kasngi ka Smriti Irani kala ong baka sarkar India kan kersan pisa pura ban pli ya ki aganwadi baki jaka sumar khulung khanna ki bethamai Kidikot jong ka New Trip Achik National Movement HANM minhin kasngi kila yeng mandawa pentrekam biya ka Inner Line Permit ILP ha ka jila Meghalaya kila dawaru ya ka jing penbejing ho pot usam ka jila bat ka asam bat ban penkiwe ka tulok jong kino hikai ka HANM kala penlong ka jing ki ka bakedet kensan minhin kasngi ha khamat jong ka Meghalaya Secretariat Kadorba Shnong jong Shnong Nongkhra Ribhoi District kalapan pawe ke jing snokya ka bakraw halor ke jing sange jong ka tarika kata ka project polytechnic ha ka te Shnong hadin bo kontraktor ula shu i no ya ka kam klem da pendep mentala kombasan snem ea lasdangi ke jing tri ban te ya ka polytechnic ha Nongkhra Ribhoi District house nem arhaja khapra bar ka pisa balamang na ka benta ka te ka project ka long palat nyu klur tingka ha ka benta ka baningkong lamang ban aishwa arkulur bat amla bantip ya ka daw balay bala shui no ya ka jingtre mentala kumbasan snem ea kador bar shnong ka kerpat e kontraktor bat ya ka sarkar ban pensyai ki daw tenrai balay la pensange ya ka tare ka kata namar ba ka jakaru ka dei ka bala shu ai sngom hadi ki briu klem don kam siu pisai e kador bar shnong ka ong ba hapan pendep ya ka te ka project namar kansalong ka ba mentoy na ka mata ki samla ba ki nong shnong jong ka ribhoi Minnin kasngi ka office rekam jong u district social welfare officer East JNT Hills District kala penlongi ka jing hikai ka bakarpang halor ka cyber crime ha Dikhya East Community Hall East JNT Hills District ha ka ka program ki balayawan chimenta ki kinthop ikirang ba shnong ni shnong ki ba pher ki ba hap hapo jong ka district Uba bijirwa ubadi additional superintendent of police East JNT Hills District clearian ula ai jingmut ki pa ba Bakin yailong ki bahusyar baki penon kami ki jingya dia thietling bakalat online ka jingya trek ta ha ka bai de ki bang baki we ki jing trekam online khanaman pelat yala dia na ka jing syariam ha ki nong thok nong syukur ula banjuru halor ka jing don kam ban hikai ki khon ki kiti shapang ki jingma ki babon ki bai de baka trekam online ka social media bar kumno banya dahila dia Habai kendu jing ula kentu kipat ba baro bakin pentip ni ujor syaka cybercrime online da ka ba phone ha u number ai jing rap lani u national helpline number iwe kendai line not kato ni ka khubor kala kut kala wan chipina ka All India Radio Shillong sngo bhaban apan menta sai ka program ka ban